Ki Pulit na Jawai Police Station ringkat bikinong yalam kedor barshnong penthor langten ki lepelong ye kejing ai jing Hikai ye ki pai ba bat kham tam lele ye ki samla bat ki khna school Kumno bat hakanu karukom ban Pyndonkam ye ki social media beki yo link ba ki mobile phone. Hakani kejing Hikai pai ba kinong Hikai ki labatai bon jat ki jing tip ki babha ki ba ka juk menta ka yo link ba ki social media. Hakajuk kapor ki lepin iru ikijing ma babon jat ki bawan link ba kini ki atiar jonggani kajuk. Kila mana balada emnang Pyndonkam ye kini kijing start jonggani kapor ki samla bat ki kena arit kin sangat haka syang khawya bat jing belin ki bakta kijing bat jing perkhat bat ban pelut bon kapor ban pet kai nes ngap kai ki program babon jat haduk baki beriu kim sngot hu shu baki pen serwa ya kapor.